paralok, sa shisien biang ngan pynbna ïa phi ka khubor jingïakop khwai dohkha kaban sa pynlong sha kine ki thaiñ West Jaintia shane, kaba ju pynlong bha ka jingkop khwai kaba heh bha mo. Te hangne ruh ka jingkop khwai dohkha kaba yn pynïaid da ka West Jaintia Fishing and Multipurpose Association. Ka jaka yn dei ka pung jong u ma Elias Muksor, Mynsngat Mawtha. Ban pynmih fund ïa ka Community Hall Dorbar Shnong Mynsngat, West Jaintia Hills. Te kane ym dei shuh ba pynïaid da u ma Perry Lyngdoh, ka dei da ka pynïaid da ka West Jaintia Fishing Multipurpose Association na bynta ka shnong Mynsngat. Te ka tarik kan dei 19 tarik u bnai ba 10, 2024, ka por naduh 9 baje mynstep haduh 3 shiteng nohphai sngi. Ka dor jong ka tiket na bynta uwei u khwai, shi rynwiang uwei u khwai, ka long 3000 marwei. Ki dor ki prize ki long kumne harum, ka don haduh 63 tylli ki prize. Ta ba nyngkong kan dei 5 lak, kaba ar kan dei 3 lak, kaba lai kan dei 2 lak. Bad naduh kaba saw haduh kaba 60 kin ai 1 lak 1 lak marwei. Ka mut kane ka jingkop khwai dohkha phi lah ban ïoh haduh 60 tylli ki lak. Te kaba 61 kin ai tang 50,000, ba 62 kin ai 30,000, 63 kin ai 20,000. Kan don ruh ka consolation prize haduh 20 tylli, kata kin ai shi shi phew hajar marwei. Nalor ki dohkha rim ba la buh yn theh thymmai 2 ton 2000 kilo ha ka 11 tarik u bnai ba 10, 2024, por 10 baje mynstep. Yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha, lait noh ka silver carp. Yn shah ban bsa jingbam ha ka por 8 shiteng mynstep, shuwa ka por khwai ki la shah ban bsa jingbam mo. Te yn die tiket ha ka 18 tarik u bnai ba 10, 2024, ha ka por 12 baje thik mynsngi. Phi hap ban wan kloi mo paralok, shuwa 12 baje phi dei ban poi hangtei. Te wan ym artatien shuh mo, ngan ong beit, namar kam dei shuh da u ma Perry ba pynïaid mo, ïa phi ong te ba don ka jingleh tuh. Yn ailad ïa ki rawon ban buh jaka da u siej ne u rynwiang ban ap da u briew. Phi hap ban ap ha kita ki jaka ba phi buh. Namar hadien 10 minit ki volunteer kin wan hi ban die tiket ha ki jaka shong. Ynda la dap 1 baje nohphai sngi thik, yn weng ïa ki siej bym pat don sticker. Ynda la dep tah sticker, ki rawon ki hap ban mih noh shuwa shabar ka pung. Ka jingjngai ban shong na uwei u rawon ha uwei u rawon kan long 14 inshi. Ka pung ka lah ban rung briew haduh 6000 ngut. Ka don san tylli ki pung, ki pung kiba heh, kiba heh bha. Bad ka jaka kaba itynnad bad sngewtynnad bad. Te kan don, ym shah ban die jingdie lait noh kiba ïoh jingtbit, lait noh kiba la ïoh jingbit mo. Te yn shah tang ki nongdie wieh bad ki tiar khwai. Ym shah ban die kiad ne ban dih kiad hapoh compound jong kane ka pung. Ïa ka lucky draw ruh don mo, o ka don ka lucky draw. Wat nang khuslai re paralok, ka don ka lucky draw ruh hangne, hangne te lucky draw ba best best beit. Ïa ka lucky draw ruh yn pynïalehkai shuwa ban kut khwai. Lada ki nongjop kim wan hapoh 5 minit, yn pynkhalai biang na kawei pat. Ïa 5 minit wat khuslai phin wan beit. Te ka prize jong ka lucky draw kan dei, kaba nyngkong kan dei ka brand new Alto K10 lane da ka pisa 3 lak tyngka. Nang lah kali ma shibun. Da kali la 4 lak 50 tharai mynta ka dor jong ka. Te kaba ar kan dei 1 lak tyngka, kaba lai dei 50,000 tyngka. Ka dor jong ka tiket kan long 300 shi tiket bad 500 ar tiket, lai tiket lane shi book. Te yn pynkhwai kumba thoh hangne mo, yn pynkhwai baroh san tylli ki pung, baroh san tylli kita ki pung ba don, pynkhwai lut baroh. Te da phi kwah ban tip kham bniah ma paralok, phi lah ban phone na kine ki number ba la don ha trai, haduh san tylli ki number. Te kawei na kine kin long beit. Wat nang khuslai, hynrei barabor ki ju long baroh hi. Te paralok wat nang Ngan ong tang kawei, khublei shibun ba phi peit video jong nga da ba kut, sngewbha da ïarap kyrshan lem bad subscribe lem ïa kane YouTube channel. Nga la duh jingkyrmen bha mo namar ka jingduna ki subscribe bad duna ki nongkyrshan kein. Te nga la shiphang shiphang nga la sngew duh jingkyrmen, hynrei ngan ïatrei shitom katba lah. Te tang kata paralok, share share ruh kane video sha ki paralok jong phi, don kiba na kiba kwah ban leit peit. Namar tang ha kane hi ka nan ba ju ai khwai beit da ki prize ba heh ba heh. Hynrei sngewbha ha kine ki por ba la dep mo don kato ka jingpynthut ba la pynïaid da u ma Pirit Lyngdoh. Te kane pat la pynïaid da kawei pat mo. Te ngeit skhem ba U Blei un ïada ïa kane pat ban ym jia shuh kaba sniew. Tang kata paralok, khublei shibun.